lengo aga jingi dei bakali ka sni ka pemerintah namarba nakaliang jong ka district council kala ai akan ni jing pentip ka bakerki kansan dang menne men step nyo baje ilawan ban ai akan ni siti jing pentip bala pensange no sipor ola pensange no ya jing trikam ka jong kumu acting sim jong ka Himalangren di kalong ka belengo adu kata-kata kadau kadai namarba dang mensyam tayo ba ka district council kala ai ka order bangin yo ban ai wai marhima ha kan gasni menta gasni kandai terik dan rei ka belengo kalong ba kensan menta ka step hak portnya baje lawan ai kan ga city jumpan sange ya ga jing terikam ka jonga kum usim kum akting sim jong ka Himalangren ti nakaliang jongi komki riurang ba jong ka Hima nadu ki menteri kilengdo nadu ki khot jong ka eksekutif darbar nadu ki pajba jong ka Himalangren ki bakwa banwan wai mar jong ka Hima ha ka negasni idap da jing snol ngo ka bakraw but kem snol mudur ya kan ka jingle jong ka district council long ka ka penlengo adu kata-kata na ka benta jongi but ki babon na ki snong ki bakham jingai le ki ladu ya ka sni ki ladu ya ka por tang na mar kan ka jing pansange ka bakerti adu kata-kata ya kan ka jing mut ka jongi ban awai menta ka sni di kan ka jing tho pila ban pet ya kan ka jing tho ka bala ai ni jang yu pedang men ne men step hakpornya baje gumtu di tolong ka ka penlengo ini di nakaliang ka jonga kumu acting sim bala syak suspend menta dengan snowban kentho juri ya kan ka jingle jong ka district council imat ka don ka selndet ha ka badang hakini ki sni kadang ai ka tu ka order adu likely ki order ban yo ban ai wai marhimam ta ka sni dan rei ka belengo kalong ba menta ka sni kila yo ban pensange na ka benta ka jing terikam ka jonga kumu acting sim jong ka Himalangren ti ngabu ka jingkeli ya ka district council ka bajukran barabor na koi ka por sa koi ka por ba ikamel de ba kadai kata ka parti ka ba sengsyar hok kadai kata ka parti ka ba ki ong ka clean politik dan rei anda habangi pek anda habangi yo iya kan diga jingle jong ki ka pau ba kan diga jingkam jong ki kalong kabalam ler hadu kata-kata ngasngo ban kentho jur ya kan diga jingelam jong kan diga parti VPP ka ba kamel di kom kita ki ba hok dan rei kadai kan diga parti ka ba sneutam ha ka history jong ka district council de rengkat badi yakin noilam ki ba hakmat jong ka parti VPP ngasngo ban penrem jur kumu acting sim ubala chat suspend menta de nga pasat ya kan diga khubor shapi ki nongtho khubor shapi ki paiba jong ka rikasi ba pidai ban husiar ya kan diga isi ka bayalam menta ya ka district council markanika isi ka dei ka bayalam bakla yu paiba ka dei ka ba penjat penpra ki Hima ka dei ka ba penjat penpra ki snong ki tha bat kumta ter dengan ai ka jing maham na ka benta jong pi ki wai pat ki bompat tip ya ka jingle ba ka jing terikam jong kan ka district council ba pidai ban husiar pan pej bah nomor ba yole se kan je ko je ya ka Hima ka jongi kan long ka jing dunong ka bakra bat kan long ka jing penjot ya ka imlang ka salang pat ya ka sukasan ditang kini ki jing keren ki belangkot ki jonga na pasat